ngui blay ni ka sngi sa isin pat ka bangayo teng biang ni ka ban sam ni ka kling ka cho blay ai ku blay pi baro ki basngap ro ai ku blay fi ka kerteng ka Jesus Christ yang in pelong ini ka sngi ka bangin nang be brai sya ki ai ka bakin jaman sim abang i be brai ki ai ka bakin jaman sim ka tahi ka nang pelong ni baka dot note ka jungi ka nang sliang yo brai nang ni syakman ini ko pon ka don ya ka tin ka cho blay ka bang kwa ban teng ban hikai pedeng jongfi kata ka long Shapang ka jing hikai, shapang ka jing duai ka bau Jesus Christ udon ya ka ban hikai ya ki sinran, but kan long ru ka hikai yang iru kumju. Haga bagani ka hikai ngan yai teng ya kan malagasngi. Ti ni ko pon ni pusan suatang ini kentien ki bau Jesus Christ usdang ban hikai shapang ka jing duai. Pila ban puli kata ka gospel ka jung Matthias. Kalanong ka ban riu ka dekat ka bakandai. Haga bau Jesus Christ uang ini kentien haga jing duai uang gumni. Wong kokpa jongi uba habning long bekoi ke kerteng ke jome ingin dia pusan suatang ita haganiga sngi ngin sabeteng la shai kadon ka jingmot ka crown haga bau Jesus Christ uhikai ni ka jingduai itu ini sedang mentaban pusan kamut ayu Jesus Christ wong kokpa jongi uba habning abau Jesus Christ usdang daga kentien kokpa kabamut pech so ublay kum utelong ukpa kaumut utelong jong ki kata gede ke banga pingi dan kampan yu pech kum utelong ubala ban jubab ban yarab ban yashem ye ke jinon kam ke jong pi daga daw habang idon happening ke jing yale let so utelong ubalong ukpa ujongi ubah beneng Jesus Christ wong gumni haga gospel ke jong u Markus kalenong ka bang kat sao ga dekat ka ba dekat ka blai pun riu Jesus Christ udwai ko ni wong aba ko pa ki ai baro kilong ki bala hami Jesus Christ upet so ukpa ujung u ko to telong uba ki ai kilong ki bala hau kadang him dei banduk men sim dei ban men sim I don you blai uba klan bo uba kraw bo uba ki ai kilong ki bala hau ka bomla hau briu kalong ka bala hau blai daga down dari pidon pedeng ke jing kutlat pedeng ke jing yashem ke ba pimat jing e shisha pidon pedeng ke jing don kam gino ka bentar ke jing im let so kupau jong pi ba beneng tong ni pet pat senegir kentin ke ba Jesus Christ bedeng wong kokpa jongi upenon kam ni ka kentin jongi namar ndei tang ukpa ujonga ude ukpa ujongi kamot ukpa jong ya baro kamot kumta namar pitip ni em kani ga jing bakla ka jongi kalong bah bangi wana khamat cho ublai ngi juan lam tang ya ki jing non kam ki jongi shimet khamat cho ublai bun sin tangi ka jonga kata ka di ka bagi shat por bah ka jing duai pitip ni em la ngi duai tang ya ki jing non kam jongi shimet kata ka di ka jing duai ka balong khapnap ka selfish prayer ka jing duai ka balong khapnap ka bangi perkhat be tang ya la de lada pi duai tang ya ka jing don kam ka jong pi ublei un sekli kum ni khamat jong pi hai ka jing I jong pi ki wei hai ka jing sokhia ka jong pi ki wei namar ka jing I blei ka di ka jing I ka ba perkhat om tang ya de ka ba perkhat lang ki wei ro ka jing I blei kam juat tang ya ka jing don kam la jong ka wat ya ka jing don kam lang jong ki wei ro kum ju daga daw habangi wana khamat jong ublei ni pentik kana bangi walam lang ru ya ka jing don kam ju ki wei ro kum bangi walam lang ya ka jing don kam jong isi met kum ju tip ne em pin sedang ban bang ro ban duai de haba pi sedang ban duai ya ka jing don kam ju ki wei ro ada pi duai be tang ya la de nganoi pi ha ko ki si pin thai ban duai ham tam le la pi pat yo I ju pa pin thai ban duai la pi sedang ban duai ki wei ki kam ba ken ja ka jing em ka jong fi namar ka tin ka jong blei ka ong kum ne ai ka siti u Jacob tang ni puli kal nong ba san ka de khat ka ba khat ri ko kum ni to duai na ka banta ki parlok hi ba onduk pen khia ya phi sam to duai na ka banta ki parlok kamu duai lang na ka banta ki weiro ba ka jing pen khia kan wan ha phi pen ban la ngi duai ki wei nganoi phi ka jing ger khu kan tu ka jing jongi ki kam ba kin ja ka jing jongi ka daw pen tikna ba phi duai pen tikna ba phi wan lam lang ki weiro ha ka jing duai phi tip ne om tang mangi ki badon ki jibun ka jing e ki weiro ki don lang ka jing e om tang mangi ki badon kam ni ka jing arab ka jung blai ki weiru ki don kam ni ka jing aram na daga daw habangi duai na kamta bangi pang ni duai lang na kamta ka jing pang jang ki weiru kum chu na madon ki badon hospital dan ki yeng ki badon pling ka jing pang
Dese mangi tengi nanggen banduai. Kiwai pan kantam lele gitu kibriu ki bopat kelabamon, kibriu ki bopat itu ublay, kibriu ki pedeng ke jing jenjar. Itu lele namar ke jing ke jenjar kimla duai syu. Kim dan bor wat banduai. Teng la don bahikai baklai ki ban penok men sim syu ki. Hapedeng juga jing Di manu ban yarap jing duai ki. Di mangi kai, di manga mapi kai. Nagadaw habang pang mga, habang jenjar mga, mat jing mga, mdetang mga kibiru kimat lang. Tinga de ban duai habang duai ke jing don kam ke jonga ngan duai lang ye ke jing don kam jo kibiru. Nama don bun ki don kam ye ke jing duai ke jong pi. Pi duai ki wei ngan oi pi kata ke jing duai ke jong pi. Ba play shems ngo ba un jubab ye ke jing don kam ke jong pi ro. Nagadaw pentikna habang iwana kamat jong ublay. Yangin duai ke jing don kam ke jong iru, yangin duai ke jing don kam jong ki wei ro. Nagadaw Jesus Christ upenon kam ye kentin kokpa jongi. Haga jing duai utrai don sibon ki kentin ni kokpa jongi. To ai hingi ke jing bam ke malang singi. To wayalam hingi ke jing pensoi ru sumar hingi ne wasnio. Ki kentin ni ki don bon bah haga jing duai utrai. Haga ke jing duai ke Jesus Christ hikai. Ka penpau ba ngi de ben duai lang ye ke jing don kam jo ki weiro habang iwan na kamat so play. Nang ta Jesus Christ ubteng susu ban hikai ong kumne. Kokpa jongi uba habneng. Ka kentin habneng kau mon ngidon kam ye ka jingarap kabawan na beneng. Nagadaw pentik na ba pipi duai. Ndai ban duai hau nunu ubriu ubadan hakpo ka perthei. Hakpo ka perthei hidei hapo jo ka jing Nagadaw ngidon kam ye ka jingarap kabawan nasabar jong ka perthei na beneng. Namar de tang ukpa jong i ubah beneng ubala banwan banyarap yengi. Namar perthei don bala banyarap yengi. Ka jingrap ngidon kam ka badai balik nuan na beneng na ublay ubah beneng ublay jong ubah beneng ukpau jong ubah beneng udai ubah don bortam udai ubah klan bortam udai ubah statam udai ubah kraw bortam ubah ke kilong ki bala au nagadaw ngidon kam ka bor ka bawan nau syari ka pruthai kadon ngidon kam ka bor ka bawan nau blay nau ukpau jong ubah beneng banyarap yengi nagadaw bangi ong kokpan jong ubah beneng ka de ka jing wat ka jing rap ka bawan na beneng kay haga jing im jongi. Kumnong ilait sa ukpa, ngilait lang ba Jesus Christ. Jesus Christ wang haga gospel ka jong Yohanes hi wang. Wang ka ik ba pipan haga kerteng ka jonga, ya katakan on ayapi. Haga daw Jesus Christ ulong mau kay ta urusay, ulong mau ka lenti, lingba jong u ngilait sa ukpa ubah beneng. Lingba u Jesus Christ bat uban sibukot. Jingarap kawan ukpa jong ubah beneng haga jing. Lapan urlong ya ka jing temu ka jong ukpa ubah beneng. Hang ni haperthai lingba u Jesus Christ baru mensimu koi. Nagadaw kini ka jingkai ka Jesus Christ sapang kokpa jong yu bahabneng. Ban yo ya ukpa kumu telong ubala ban le iki ke baro ubala ban jubab ye jinon kam jong pi ubala ban yarap ye pi. Bad abangi ong paningi kwa ba ublay ulong ukpa juni yang don ni ka jingadai badu. Nakabangin. Pediang yu Jesus Christ kumunong pediang. Lingba u Jesus Christ ni kelalong ki kun ke jong ublay. Ulay ukot yang ki kun ke jong lingba u Jesus Christ. Ngidon yu ublay ubakwa yang iro habagi wan hau. Om tang bangin wan ra tang ke jingnon kam jongi. Walam lang ke jingnon kam jongi weiru. Habangi duai kama jonglay. Namar ublay uju snobha habangi snokya lang ke jing duai ye ke jingnon kam jongi weiru kumjo. Blame jubab ke jingnon kam ke jongi habangi snokya lang ke jingnon kam jongi weiru. Kumjuro ngidon yu ukpa ubah beneng ublay ubah beneng ubah ka jingarap kadai na beneng kan wan haga jing im jong ajong pi ngidon kami ka jingarap ka wan beneng haga jing im jong habang iwan se ka jing duai lingba u Jesus Christ kita ka jing duai ka jong ka let sok pa ubah beneng ka jingarap kan wan na beneng lingba u Jesus Christ haga jing im jong lin kur khui pi lang ben ka jing kai ka ba lingkot ne gopor ngin se beteng pat la sai gesngi ayu pat u Jesus Christ udon ban hikai pat da ka buang long ba khoi ka kerteng ka jome wan ka hima ka jome long ka mon ka jome ngin sei beteng pala sha ga sngi kata blin kur khui pi nagam ta ka brom ka joblay